Banyo jingmut banya shailang halor ka states job reservation policy ka riboy dorbar haka shpotrik jelew jar arpulai kala penlong ing jingalang banya thier haka jingdon rengkat kinong mi khmat ki bakentup iki MLA ki MDC ki nong yalam shnong bat ki nong yalam seng balang jong ka dong riboy haka te ki jingalang om syam la shim kano ka rai ka bapura halor ka te ka policy namar bakadang de ka jinge kendu ka baningkong kumta ka riboy dorbar ka kermen banyo sakawe ka jinge kendu lang bat ban mi tang kawai ka sur na ribhoy halor ka states job reservation policy. Nakaliang ka ribhoy dorbar haba kren syakilat pathai khubor lingba u presiden uba RB Shadab ulayathu baka ribhoy dorbar kan salet ban kendu yu deputy commissioner ka ribhoy district hakini kisngi ki banwan haringkat ki noya lamseng balang bandawa ya ka jing pentikna bayi ki kam ki bahapo ka district hi de ban yo bet de ki nong song shnong jong ka district ulai banrap ru ku mbalong menta buni ki kam ki barit baryaru hapo ka district lawan bantrei da ki wepat ki samla na ki we ki district kat bak ki samla jongi kim yo kam wat haka jong ka district ne sabar ka district ru Konge nga ay kublay pi ki media ki balayawan rengkat bat ngi hakane kesngi haka jingalang ka bakerpang ka manggilakot kenang na ka benta ka reservation policy ka baka sarkar kadang don haka lenti ban pentemai ka ngilakot lut ya ki nomi khmat jongi na ribhoy baro sangut nadu u ki bahindre na pedeng kita ki sangut ki balapoi ki long tang laingut na ki MLA ki MDC ki lawan arngut beban kiba semla ban poi ban ngi hakane kesngi kila penpau ba kidang don ki program ki bakim la chuban kiar ni ai kublay yo ba medal bonds im u MLA nong po ba Charles Marangar u MLA ba u MDC jong kamawati ba i Dr. Celestin Longdo u MLA jong umsneng ba ya iba Balajit Arani u MDC jong kanong po ki balaya wan rangkat ban ngi ki bala ai sibun ki jing kren ki jing pensyai ki jing sulok bat ngi no yalam jong kari boy torbar hakane kesni hakane ke jing sulok ngila ya ajeng mut ki babun bha na ki no yalam jong kari boy torbar bat ngila yo ru jing pensyai na ki ne ki no mikmat ki jongi bat kane ke jing yalang ka menta kesni kampat kut kadang de tang ke jing sulok ka banginang peteng ya ke jing yakren nama ki don sibun ki kam ki bangi dei ban pendep cua ba kane ka expert committee kanwan banwat jing tip nangi ka ke jengmut ka mangidon ban ai jengmut syak sarkar ya ka jingedei bat ka district jongi bat umjuru na ka benta ka jela te kani kesngi ka bangi penpau ju songo ka bakrau yo blai namar ba ka jingi kren ha kani kesngi ka long ba seiso bagi jeng ai jengmut jong ki noyalam baro nadu ki nomi khmat hadu ki noyalam jong ri boy dorbar bat ki we ki seng balang ki badon kat bat ngi ha kani kesngi ki long ki jingi kren ki bala bantei kibala ruban wanra ya kajing mentoy ya ka dong ri boy ki jongi ngila ya kudru ka tukat ne ki benta aka jinga de bat ngin hapli kendu ya u deputy commissioner kumno bangin dawa ya ki kam ki jam ki bayde ban yo ya ki samla jong ka district ki jongi namar ba ngi habangi ya keng haba ya compare ya ka jing yo kam yo jam jong ki kun samla hapo jong ka district ngi duna syaba palat jadi nak tak daw ngila penbek bakum kari boy dorbar rengkat bagi negeri seng balang ngin sapan ya appointment bat deputy commissioner mengin ya keren halor kane ke jing yo kam yo jam jong ikun samla ngilawan sisin indre kata ke jing wan jongi ha kabaladep kampoi sono ru bat kane ke kapur ke babiang mengin lek biang bandawa yang jing don kam ke jing mento jong ikun samla te kane ke sngi ke bangi ya keren ya ka ki babun ki poin indre ke bangi ya record ya ki bat haka juga poru ngim sim kano karai indre kan ngini kendu biang haki ketu kan esngi ki bansawan haka bagi ne ki ju kinong mikmat bat kine kinong mikmat ki bomla ban poi menta kesngi ru kinya wer biang yaki kinya wan sya kan ke jing slok namar bangi kwa ba kasur jong kinong mikmat jongin na ka dong ri boy kan long tanggawe lag de haka jing dawa ya kino ki jing ajing mut kade ban mi tanggawe kasur ngim kwa ba kinomik mat jongi kinmi la ka jong kajing ajemut jongki kata ka dia kajing temu kamagi khot hakane kesni kublai sibut